Malingyong ka don shibun ka spah mariang ba itynnad kiba dang rieh na ki khmat jong ki briew. U Mawpuri ha u lum Didum u dei uwei uba la kham bna bha uba don ha shnong Lyngdoh Phanblang hapoh kane ka hima, uba don ka dur kynthei thohlieh baroh shi rynïeng kumba ïeng bad phong jaiñ kyrshah shiliang. U Lyngdoh ka hima Lyngyong u Bah Humphrey Lyngdoh Ryntathiang u la ïathuh ba katkum ka khana u lum Bidung bad u lum Kyrphei ki dei shipara bad u Kyrphei u dei uba kham dakait katba u lum Bidung u dei uba tip sngi. Ka kmie ka kham ïeit ïa u Kyrphei, ka la leit khot lang ïa u Bidung ban ïasah lang, hynrei u Bidung um shym la treh namar ba u long shisur. Hynrei ha ka por ba ka kmie ka mut ban leit phai noh, u kylang u la wan da ka lyer, u mut ban rah ïa ka. Bad ha kata ka por u Bidung pat u bat ïa ka kmie na tyrpeng kaba sah dak haduh mynta. Naduh kane ka por ka kmie ka la sah noh ha katei ka jaka kaba don mynta. Ka hima Lyngyong ka don u Diengduh, u Khoh Ramhah, ka Law Lyngdoh kaba heh kumba 70 hektar, ka Dwar Ksuid, ka jaka hap ka liengsuiñ ka Amerika ha ka thma bah ba ar ha u snem 1945, ka Krem Dam Marboh kaba da ki bun kilometer ba ngam ka um shapoh, ki prah, ki mawbynna bad ki jingitynnad jong ki lum. U la ong ba u don ruh u Marpoh Khyndew uba ka sorkar ka pan ban ksam, hynrei ka hima kam shah namar ba kan wanrah ka jingjot ïa ka mariang. Ha kajuh ka por u la ong ba ka hima kam kwah ban leh kyrkieh ïa ki jaka jngohkai namar ba ïoh kan pynsniew dur ïa ka jingbuh jingsat ka mariang. Namar ba bun ki jaka jngohkai ki kylla long pynban kum ki jaka bret plastik, ki bilor. Namar ba bun kiba wan kai ki wan ban pynjaboh sngewbha ïa ka mariang, ym ban wan kai da ka jingmut ba shisha. Ka tnat tourism ka la wan ban tyrwa pynbha ïa ki jaka jngohkai bad ka kwah ban aiti ha ki riew shimet. Bad na kane ka daw ka hima ka dang pyrkhat namar ba lada pynïaid ki bym dei trai shnong kan wanrah bun ka jingsniew ïa ka mariang bad ka jingitynnad ka jaka kan sa jah noh. Mawpuri. Ka khana jong u Mawpuri ka jrong bha. Lada ngin shim record. Te ki Khasi myndai, ki Khasi myndai ki long shuwa man shuwa haba ki ai kyrteng ka da don ïa ka khana purskam. Te ka khana purskam jong u Mawpuri ka dei ba ka dei shaphang u lum, ar tylli ki lum. Te u lum Didum bad u lum Kyrphei. Kine baroh ngut ki dei shipara. Te une u Kyrphei u kham dakait. U shang u leit kat shaba mon te ka kmie hadien nangta ka kham ïeit, namar ngi sngewthuh kumba ki long ki kmie ki kpa ki kham ïeit ki khun dakait ki khun tip sngew. Te une u Didum um ju shang u shong u trei beit la ka kam la ka um te. Te hynrei ha jingkhat ba ka kine u ka kmie hadien ba ka la ïa leit bud ïa u Kyrphei. Ka la ka mut ban wan khot noh ïa u Didum ban leit lang noh. Hynrei ka la khroh ka jor ïa u ba leit ban leit sah lang noh bad ka kmie bad u Kyrphei. Hynrei na ka liang u Didum um shym la treh. Namar ba u long briew u long ba shi jingim ba shi sur shi lur. Um treh te ka kmie da ka jingpam pam pynïaw. Ba ka mut ba ka leit phai noh. Ta ka por ba ta ka por shuwa ba ka leit phai. Te une u kylang u wan da ka lyer. Te u wan da ka lyer, une u kylang u mut ban rah, u mut ban rah ban rong noh ïa kane ka kmie jong u Didum u Kyrphei. Te ta ka por u Didum u bat ïa ka kmie na ka tyrpeng. Te phin sa ïohi ruh tu ka dur, ba ïa katu ka dur ki i te ka peng tang shiliang, tang shiliang, shiliang. Te u bat noh ka Kyrphei. Te naduh kata ka sngi te naduh kata ka por ka kmie kam shym la leit phai shuh sha Didum, ka sa sah noh hangtu kumba long mynta. Te ngi sngewkmen ba ka mei mariang ka ai ïa ngi ïa kata ka khana tang kaba mo kaba sah ne ka maw. Ngi sngewkmen ruh ba kane ka jingdon jong ka Mawpuri ka long ban pynsah nam ïa ka ri Khasi baroh kawei, ïa ka thaiñ, ïa ka hima jong ngi baroh kawei. Te ngi sngewkmen ruh ban ong ba na ka liang jong phi phi ïa lait la ïa bun kiba ïa leit kiba ïa wan. Te ngam shym la don hi ban ong, kim shym la don hi ban ong ba kiba beiñ ban ong ba kum long ka hynrei ki bun kiba ong itynnad. Te ngim pat la ïa pynpaw than ba ngin ai social ba ngin kum ki ong ma phareng ki ong ïa the beauty is to see not to touch. Da la bun balat kata mut da la ki wan ban ïa kata ban ïa te mut kan sa lip noh tu ka rong. Te nga sngew ban ong ba na ka liang jong ngi ngin nang ïai pynsah ban pynjanai pynbha ïa u Mawpuri. Khnang ba ka pateng ka la pateng kan ïa sah kumba ka long ka mei mariang ka la buh ïa ngi ha tu ka jaka. Oh, ka don namar hangtu ngi don ka negative positive mo. Lada la bun palat ki nongwan jngohkai Kan sa kylla ka dumping garbage. Kan sa kylla jakhlia. Kan sa pynjaboh ïa ki umbam umdih. Te hynrei kumba long mynta ngi nang ki don ki bun kiba ïaleit ba ïawan. Te hynrei kiba ki ban ïaleit ba wan sha tu jaka ka long ba ka surok kam biang. Ngi la pyrshang bad ka PWD department, lada ngi ap, lada ngi don bok ngin ïoh ïa kane ka scheme PMRY. Te nga tharai ka sa long ka jing, hai ka long ka jingmyntoi na bynta ki ïa ngi ki nongshong shnong. Ba kajuh ka por, ba lada ngi la lait ïoh surok ruh ngin hap strip. Namar lada ngi pyllait lang, utu u maw, utu ka dur jong utu ka mawpuri lah ban jah. Te namar lada ngi, kumba long lada kiba wan, don ki tourist kiba wan tang ban shu leit, ban shu sngewbha, ban shu enjoy. Te ki don bad ki tourist kiba wan, ki wan ban explore shisha na bynta ka jing i ban kin shah ban pyndonkam ban peit ïa kaba song rong song khun rong Maria jingïakai ba itynnad ba ithiang. Shong mynta ha kane ngin la leit don katu ka tourist committee ngin la leit pynkhreh long ba ki tourist ki dei kiba na bar, kiba na shabar, ba na abroad, ka mut ki wan kim ju pynjot, kim ju pynjaboh ïa ka mariang. Hynrei ki local bad ki national ki wan ki long ba ki pynjot. Lyngba ki wan, ki wan rah ïa ki plastik, ki wan rah ïa ki bilor, ki wan rah ïa ki jingjaboh da shabar. Te ngi shuwa ba ngin da lah, kan da lah ïaid ka kam, ngi hap ban pynkhreh hi na bynta ka do and don't. Te kumba long mynta ïa wan kiba bun ki khynnah skul, khynnah college ïa wan, ngim ju shah ba ïa ki ba kin bret la pathar ïa plastik, bret pathar ïa ki bilor. Ngi ong ïa ki buh thep plastik, lada thep ïa ki sha nong thang. Te ngi sngewthuh bha namar ba ki longshuwa jingshuwa jong ngi ki la sumar ïa ka Mai Mariang. Kumba phi tip ba ka Law Kyntang ka dei ka Law Kyntang kaba mynta ka pyrthei ba boi ka dei ka pamlang. Te kumba mawphlang kaba ki heh jong ka ri ki la wan ban, te ngi ruh ngi don ïa ka Law Kyntang kaba don 70 hektar. Ha kajuh ka por ngi buh kaba jing bad ka jingheh, bad ka jingheh ki dieng, ka jingsan ki dieng ki siej, ki long bad thik kumba mawphlang. Namar ka mawphlang bad ka lyngiong mynshuwa ka dei kajuh. Hadien ba ki sa ïakhlad noh, la kata ka ïakhlad noh la ka jong, ki ong ba ka mynshuwa ki don kita ki shong hapoh ka hima mawphlang, hima lyngiong, ki ong ba kita ki ar kur saw kur. Te hadien nangta ki sa ïaphiah noh, 12 kur mawphlang, 12 kur lyngiong. Ki sa peit noh la ka jong ka jong ïa ka synshar.